Kemensim kapang, kemensim ka sungukya, banyo iya ka ri ka jongi kadan hapdeng jong ka jingya, penyap kadan hapdeng jong ka jingya krumar hapdeng ka jingya. Sisang imla mensupai tan lagi khmat klem da bo iya ka ri ka jongi ha ka jing duai. Nginget badai tang utrai wala ban penthamai pat nginget dai tang utrai ubala ban wan ra pat iya ka jing suk. Ya ka jing kemen ha ka ri ka jongi lagi kren ya ka India ne ha bangi kren ya ka jela ka jongi ka Meghalaya. Mano bakwa ban im haga jing bam shong shangan lane uno bakwa ban im kata ka ri ka bam dan ka jing suk shisha ka mensim ka seir shisha ka mensim ka kuslai ka mensim ka wit habadan kum kini ki baro ranga duai bo trai unle ki kamba hagane ka ri ka jongi ban nganget ba de trai bla ai ngi kini ka ri ba bo trai ai kani ka ri ka dei shisha kata ka jakayu kejat ka jongu ba bo ai ma umdan mano bala ban simpat yang ka ri na ka kti ka jongi utrai ula ai ka ri kanan na ka benta ki khun Israel bat umdan mano bala ban sim ya kata ka ri wat lada kila dei ban du ya ka ri ru na do ki snam nyopo hado khat khandai spa sa pu pra ki yo biang ya ka ri habo bleu ai u blei ju sim habo bleu ai ke jing ai jong u ka long shisha ka ba yai ne bat kata ka jing ai ka bam long kum kata ka serngeu ka ba dan menta bat ka ba jano ka tien ka jong blei ka om ke jing ai ba ba ki jing ai ba janai baro ka wan no pa jo ke jing shai nga kwa un puli ke ne ka tien ka jong blei ke ne ka por ki jing ai ba ba baro ba ki jing ai ba janai baro ka long na jrong ka ba wan hiar na ukpa ke jing shai bar ubam don ka jing kala shu lemne ka serngeu ka ba shat da ka jing kala si sin bo tnai u ai hangi ka jing ai jong u ka long ka ba yai ne ka jing ai ka jong u ka long bam jikot ka tien ka jong blai ka ong bo trai u tip yi sngi jong ki ba janai ba ka jing yo kenti jong ki kan long bam jikot ka dei tang ni ka wei bo trai kwa ngi bangin long janai ha u kum nong in long janai ha u ka dei tang ha bangi wan ban pen ko ngu ya la di ha ka tien ka jong blai ha bangi ko ngu ya ka tien ka jong trai hon ngidan lagi jong jingduna ga jim ga jungi henre habang ngiwan man pen ko ngo ile ga ktien ga jong trai ngin long gi ba janai khamat jong u habang ipe ya ki economy jong ka ri ka hiar menta habang ipe ki baro ngi i bagi don taki kunrum kan ram ha baro ki liang henre ngim dei ban sno shep tieng ka ktien ga jong blai ka ong la piat lang ba ki ngan long lem bat pi lang ba ki wa ki nom telap ya pi ha piat lang ba ka ding finom ing lam ni ki tlit ding ki nom la ban jlia ya pi namar nga ngala it ya pi long ba don buram ba ba kodo rakmat jonga ong trai ban nga sngo ba trai it plat ingi kum ga ri ba ka wai kum ga jala ba ka wai trai it plat ingi ban nga ngai abang ibu neng kong yu trai nga ngai ba ga ni ka ri ga jongi ka ne long ka ri jong ka jing suk kan long kari jong ka jing kemen habang idon yus im ka jing suk ngin yo ya ka jing suk ladang gila kan tait no yus im ka jing suk ladang wat makanai ka jing suk jong ka perthai nginom la de lele ban yo ba kanom la de lele ruban wan u jisu ong ka jing suk ka jonga nga ai api ka jing suk ka jonga nga e no api om kum ba ka perthai ka ai hendrai nga ai manga ya ta ka jing suk api wat nom su shep ting lemne wat khuslai ong trai bat nga sngo ba ka de yangi bangin pai show trai ngin bu neng kong ni u haga jim ga jungi ai bangin pen sngob hai u hala ka sngi bo trai u sngob ha ya ka u sngob ha ala bangi nget ha u bangin shania ha u tu pen sngob ha yeu trai ong ka tin ka jong blai don ai ka jing kwa ka do not ka jong pi ba ka tin jong blai ka ong khalam ka jinget nginam la am pen sngob ha yeu blai nginget nyam bo ne blai ula banya dai ne ka ri ka jungi nginget nyam bo blai un sumar ga ne ka ri jungi nginget nyam bo blai un le ka kamba ga ne ka ri jungi ladang nginget kata ka dei ka bo pen sngob ha yeu blai num dan mano bala banya dai ngi ka tin ga jong blai kong lada utrahi sumar ga nong ba ga jungi ki nong khmi ki pe le no ya ka men toy ngi ban khistep ban pe miet ban trei da ka ne ka bor da ka ne ka do ga jungi banya dahi ban le hi da la di nginom la da le ru lemda utrai udan ban nganget habau trai udan nganget ka jingker khu ka dan ka tien ka jong blai kong la da pilong gi bakloi bat ki bakongo pinyo bam ye ka jing baha jong kari ngin yo bam ye ka jing baha jong ka ne kari u blai la kerkhu ingi ka ne kari jungi shisha ka lom kari kanan kari ka batut da ka dut ba ka ngap dan lut ki ke baro ka ne kari ka jongi ke bangi kwa la da ka dei ka marbo khandol ne ka dei ka kumno ka er ka ki ke baro ngiyo da ka bahatam bang sngobo de blai bla ai ngi bala ngi shakri shisha ya u la ngi mani shisha ya u ngi imban sngongu ya u man lagas ngi
ai ba gaktien ga jungi kan long gaktien ka ba jali chaum ai ba gaktien jungi kan long gaktien ka batay ai ba ki jingmut jungi kan long ki jingmut ki ba utrai ha ba upet ya ka jingmut jungi ushem sungo bahaken namar ki gaktien si ki gaktien sang ki wan ra ga jing tim yang hi ngasyu asngo ki gaktien si gaktien sang ha ka yo hat hang no bangala isu asngo ki gaktien si ka sungo si ka man sim ga jonga ba om tang mga han rewat utrai usngo si namar ha bangi kren ya gaktien si gaktien sang ngi tim yano ringi tim ya kene ka khndo ngi tim ya kene ka ri ke jongi ngi tim wat ya ladehi padang ta kadon ka bor ha ka ktien ka bangi kren kadon ka bor ha kene ka ktien ka bangi pelat masin bla pelat ka David la ka dei kene ka khndo ka dei gibreu na ka dei yano kadon ka bor padang ta to ai bangin penmlien ha ka ktien ka jong blai penmlien ya lade bangin ka jing ka pen sengo bahayo blai ban nga kren ya kata bala dangingi shania hau trai la dangingi hau trai ngi shakri shi hau trai mdei bu shi shakri tang ka jinglong niam ka basosi ka long babon sin ka jinglong kristan ka dei tang ka jinglong niam u jisu mdei uniam u jisu dei u jing to ai bangin hau trai ngin hagani ka ktien ka jong trai ngin haga ei ka ba u ong ngi ngin haga ei ka ba hui kai ngi ngin ngai haga ta ki jing sneng ka jong u ngin pen mlien ya le haga ta ka hok ka jong u kenang begini olong janai ong gaktin ke jong blai haga ta ki jingle babha baro utrai un kar khui ngi wei pi wei un ai bor ngi wei pi wei yai ne haga jing duai gaktin ke jong blai ka ong la pi duai ka khamat jong u ka long halor jong kita ki bahok lada ngilong ki bahok ka khamat jong u ka long halor jongi lada ngilong ki bahok lada kum ka jat ben riu lada kum ki breu ki jong blai lada ngi wana khamat jong u shisha da ka donot ka ba shisha habangi shakri u da ka donot ka bashisha nginget u da ka donot ka bashisha utrai ula dab a hingi ta ka hok ka jong u la pen kop ingi da ka jan kop jong ka hok ngi de ki ba pop hen rei ha ka ding pnau la dab siu spa ye ka jinglong pop ka jongi ula dab thiet ingi da ka dor ba ka snam ula pen kop ingi da ka jan kop jong ka hok da ka jan kop jong ka jing penim to ai bangin ha ka taken bala bangingi bo utrai usngo ya ka ta ka jing duai ka jongi ka khamat jong u ka long halor kita ki bahok baga skor ke jong trai syaka ta ki jing duai ke jongi baga khtin jong blai ka ong adangi ngi duai utrai ulong uba kloi ban ju ba khtin ke jong blai ka ong ha ba pi pan ha ba pi kerpat to nget ba kliu adiang ti phin sayo ka khtin ke jong blai ka ong lada phila ban nget phin yu i ka boram ke jong blai ka khtin ke jong blai ka ong ba lada ki breu kimla hau trai ka long ka bala ka khtin ke jong blai ka ong lada phila ban nget kali ai ke barok kilong ki bala hau tau banget to nget bau blei udan u blei u ainong ye kita ki bawat eu ngektin ke jong blei to nget hau trai to nget hau ken shania au namar long ba suk u tau breu ba shania hau trai kata ka ri ka ba shania hau trai kan long ka ba suk u tau breu ba shania kata ka breu ba shania hau trai kan long ke ba suk kan long ke bala karku kordit ye ki breu ke ba shania ha ki breu ngektin ke jong blei ban ngai au pi shania au trai pin ia ka kamba ga jong trai bangin yo ba mi ga jing bah jong de kari utrai unum pen le ranya pi ha ga por ga jing jar ha ga por ga nem sneo pin kedang ong ga tin ga jong blai compare la economy jong prothe ga long no rel la piwana khmat jong utrai pi long janai ga jing yo ganti jong pi gan long bam jukot ngai utrai un kar khu tong ni ne doi nam ta kan ni ga jala ga jing nei doi nam ta kari ga jongi ni doi na ka banta ki nong san shar ga jongi ni doi ba ga jing suk ga jong utrai kan san shar ya ni ka ri ga jongi klem utrai ki barok ki long le no ngin ya dwai ga ni ka por da ka man sim ga jing so khyar ga man sim ga jing e ka mawi ga ni ga wenga kwa ban ong ye pi bo petros ru ha ga sungi ka bala 𝐓𝐫𝐚𝐢 jisu la sei ya ta ka white lambo la mat ya ga skor jong ta u shipai rang ba ga kwa ban ong ye pi utrai sungo bha ya ga ta badu utrai ong si no ya ga to ka jing sop ya ga to ka white ga jong me la da me im da ka white men yap ru da ka white man kwa ban ong ye pi to ai bangin klet no ya kata ka jing yeshun ke jing isi kita ki ye ke baro namar utrai ong to duai na kamanta kita ki nong shun it ye kita ki ba isi if it ye ki ba shun if duai nam ta jongki ban ngai la dang isko ngo ya ka tin ke jong trai u dei utrai ken uban shimti ya ke ne ka ri ke jongi un shimti ya ke jing em ke jong pi ya ke yeng ke sem ke jong pi un shimti ya ke economy ke jongi un shimti ya ke ye ke baro ha ba utrai udan ka don ke jing kar khu namar u dei ma u balong u nong kar khu la dang i don ye u nginom khuslai ya ke ro ke jing em ke jongi nya duai ne ka por ha kar teng ke jong ji sungi nya duai lang ne ka por trai ngai ha ne ka por ablai ngi don kam go
kan rat try ye ka intervention ka jome ko try ye ka jing kta ka jome ka jing wan ka jome able ha ka ri India ba it ka jungi ha ka jala ka jungi ba try nga dwai ko kan rat klamba me ngem la le e ta try ngi da dwai ko kan rat try ba memen wan na mar de tang ka jing suk ka jome ka bala ban sanshar me de us im jo ka jing suk you are the prince of peace without you Lord we can do nothing try klamba me ko kan rat ngin la ban le e ta try wan me ko kan rat try me sanshar me ko try me da go try na ka ta sniu ko sme me da go try na ka ki ko try ki ba isi na ka ki ko try ki ba yeshun na ka ki ko try men pendap ingi da ka donut ke jing ke jame na mar God is love and those who love they are from God but try nga da dwai ko kan try me ka tin ke jame er ko ang ablay ba da shisha ablay ba ngingin it ye kita ki ba shon ngingin dwai na ka kita ki ba isi ingi try o ko kan try ngi it ye me ko try na mar me what yangi ko try ki bala de shaban shon ban isi re melawan ban yap na ka manta jongi ablay ya ingo ime ko pa ngi da dwai nam ta kinong sanchar na ge jing start ge jing pang ka grease ka jong me ko try lor jong ki ba ke le ke ba ki perkhat ke ba ki rai kan long bi kon try nam ta ka ba ka miat nam ta ni ka ri ge jala ge jong hi baro ko we ngi dwai ngi ai ngo ngi ke baro akar tang ge jong jisu nong panem amen but amen praise the Lord.